Kaei tu beli beli mo. Khleh. Te hello paidbah baroh. Kumno phi long? Mynta ngin ïa peit ïa kawei ka video jong ki nong Indonesia. Ïa kata ka jingbam jong ki nong Indonesia ki bam ïa uwei u bseiñ kobra uba i ma ha bseiñ kobra. Tip em paralok bseiñ kobra long kumno? Te kumno ki bam bseiñ kobra ngin ïa peit. Wat ïa ka snam jong u ruh ki dih. Tip em paralok? Te mynta ngin ïa peit ïa kata ka video kaba ki ïa bam ïa u bseiñ kobra. To, ha kane ïa sdang noh ban ïa peit ïa kane ka video. Mo, te kynmaw paralok ban ïa like and subscribe shuwa ban peit ïa ka video. Te peit peit sdang. Oi, peit ma. Oi, sei bseiñ kobra peit tu. Oi, ma da mo, tu bseiñ kobra kat itu jingheh mo. Oi, la kpu te la wai wai. I ma jingheh bseiñ kobra dei kat tu. Lut ïa lut bam mo. Ui, jingma mo. Oi, ki bom shu kdok khlieh. Shma. Oi, ki dih ka snam. Peit. Oi, dih ka snam jingma. Ki peit shu snep. Dih ka snam ju, to ki peit sa ka snep. Khuid. Toh, ai pynkhuid ma. Nang dei pynkhuid. Shi kaei to ki sei peit. Oi, beli beli ki sei peit. Oi, ki khleh. Kaei tu beli beli ma. Khleh. Khleh. Peit shi tang sa ban dih, oi ma. Oi, ki dih ma. Te kumno phi peit ïa katu ka video, phi i em kumno ki jingbam jong ki. Ki pynkhuid shuwa ïa ka snep nangta ki sa ot ka ryndang jong u ba kan lait na ka bih. Nangta ki sa peit ka snep. Nangta ki sa dih ïa katu, tip kaei tu ba lieh ki dih mo ma. Te kumno phi nud em ne bam tu. Tip. Ngi te ngim ïa nud mo, Khasi jong ngi nud. Te to, te kane ngi pynkut na ka video. Te ngi sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Okay mo. To.